Ngila ban penkut ya ka jingpang Covid khat khandai da Covid khat khandai tika. Ya Ia U Tika la dap pulih benya, bat udai bala dap pencisha da ki real start ke leng ke perthai. Utika ubha bat utrai kam shisha. Ngim dai banting berlit ayo ni Utika, namar ka ne ka dai kalat, ya phi bat ya nga ban ya dana ka jingpang, da ka bangin sim ya uni Utika ban pen klan ya ka jing ya da bormen. Hatu, phim kwa se bangin im kulun. Wan chakmat ban aya uni Utika. Baro phi kinong West Khasi Hills, ki baladap khat pras nam shaneng, phila ban shim ya kanikalat. Phim dan kam ban siu pisa. Let chaki jaka ai tika, balapan bet daka district, lani kishnong jong phi. Bantip khamnya, huan hau ni number district Covid khat khandai sel, bala ai harum. Ban rat ding khong na kanika khlam, ka shong happy hanga. Ia U Tika.